lum ïa sa kawi ka program nangta ha lum Jyrmin. Hynrei kawi eh kwah u pynsngew ïa phi ka jingong ïong mane lang 80 ha ki wa stad 10 snem sa dien ka constituency. Ka jingmut ïa de wa stad. 5 snem eh u hanga. 5 snem eh u bu kyrmen. Ïa ram ïa leh election i di eh wi. Te hynrei kwah u ong ïa phi ka jing. Sdang chwa na ka chnong Sohkymphor. Ki wa ki paidbah Sohkymphor ong ïa nga toh mo toh mo. Ka wa nyngkong duh mar ïa jaba chna ïa u surok da wa pung ha Sohkymphor. Toh nam toh. Ka tem toh ka jingkylla. Sa kawi chna ka ïing keiñ heini ha Umrabot. Ka wa man ka bypass yong ka Sohkymphor. Ka tem toh ka jingkylla. Te ka rukom te ha ka por ka yong nga ka MLA da wanrah o ïa ka DC office building heta ïa Khliehriat. Ka u phi waroh ïa u bi. Em ne em u DC thymme. Ito ka jingkylla. Da rah ïa ka court building ka wa ïa u bi mar pyrshah DC office. Ito ka jingkylla. Nalor ni te ka ïing keiñ ka wa ïa u mane thare ne. Chapdeng thare ne chapdeng. Ka wa em hei tai hajan Umchong Lai Rymbai. Nga da pyndep o ka hei por yong nga. Ito ka jingkylla. Cho cho kwah u ong ïa phi. Na ka por sha ka por i wanrah ba i ïa ka jingkylla ha ka imlang sahlang ha ka roi ka par. Kylli na ki paid seng raij yong ka Tuber. Naduh wa sdang ïoh MLA, mynta nga da wanrah ïa ka kalari. Mynta ka jingkylla. Mynta ka jingkylla katu. Te ka rukom te ïa la ong u sa dien ka constituency ïa ha ki wa stad. Te bun ki kam ki wa i leh leh i. Ki office ki wa pher ki wa pher. Mar ïa ïoh ïa ka district nga da man ka MLA yong phi. 65% ki office da rah o sha ka district ka yong i. Ito ka jingkylla. Ka rukom te ong um em ka jingkylla. U bo kyrmen ha kani ka por ong ïa phi surok. Mar ïa jop u sna surok u na Lad Rymbai ha Rymbai. Ito ka jingkylla. Pynsngew ïa ka surok naduh Lad Rymbai, naduh Lad Rymbai, Mawlynnong haduh Rangad. Ito ka jingkylla. Repair biang ïa ka surok naduh Kong Ong shaduh Lum Jyrmit. Ito ka jingkylla. Hadien jingrum mynta da ïoh ïa ka madan bol ka u kam jingphareng. Ito ka jingkylla. Ïa leh wa nud ki wa ong wa 80 ha ki wa stad 10 snem mem ka jingkylla. Ito ha liang ito wa ka tourism leh u bo kyrmen da wanrah ïa ka jingkylla. Lai lem ka ki ïa sa aksaw. Lai lem ka ki ïa Lum Jyrmit. Ito em ka jingkylla. Te ka rukom te i sñiaw pynlai. Nga wa stad, bo kyrmen wa stad. Ito i ong i wa stad na. U ong i wa stad. Ong sa dien ka constituency ki jingkylla ki wa bun ki wa da wanrah i hapoh kani ka constituency. Ka rukom te nga kyrpad ïa phi waroh waroh wa u em i ka mynsiem ka u ïai neh ka u ïai sah. Comment i, comment i, nin nang ïoh wa comment i ong ki u ma Justin Bam Bisaw ha dwar u Kyrmen Shylla. Nga ong ïa phi paidbah kane bun bi. Ito ki ong ïa nga Bam Bisaw, ong ïa chem ki ong nga, nga kloi ïa ki account ïa nga, account i khon o, account i kurim o. Lada em Bisaw, lada em Bisaw, di ïong klur, ïa ïa chiki. Lada to di ïong klur Bam Bisaw, lubo kyrmen, chino lubo ga, lem lubo ga chabang. Ham klam kulmar khlem dem ka nongrim. That is right. Katu ka sngi klam o chok chri, klam o chok chri. Ngam em kynnoh ïa ki. Nga than ïaroh ïa ka jingtylli ka yong ki. Ïaroh ïa ka jingïeh ka jingïeh yong ki. U teh lakam ïa ka chnong ka thaw ka yong ki. Hynrei ka jingkyntu ka yong nga, lada ki tylli ki, i leh to paidbah i tylli. Ton bun ïa ka nuksa ka yong ki, i leh ïa tylli. Waroh waroh. Ha ka? Waroh, waroh. Ngam kwah de u klam slem, ngam kwah u shim ïa ka por, neibhah 4 baje hap poi sha Lum Jyrmit. Da kine ki kyntien pynkynmaw ïa phi. 27 tarik, me dang step, ïeng lain, shon ïa ka mohor ksiar ka ïong phi ha ka dur ïong ka bom. Bad ha ka 2 tarik, ïoh rah ïa ka bom original, ïoh tim i, ïoh ïoh ïa ka jingjop. Da kine ki kyntien, khublei ïa phi waroh, khublei shibun, khublei shihajar nguh.